sim number lai spa lai phunri lai spa lai phunri Shaduanu trying in curing God Badu Shaduanu trying in curing God Badu Tajing knya Bakhuid Badu leng do trying iaigu Shaduanu trying in curing God Badu Haka katengok pa badokon badaman sem Bakhuid. Amen. Kajing happy but kajing suk now beleuk pa but now tra Jesus Christ kindan rengkat but pi Ringka bat piru nyangu ya blade takan rat nak benta kanai kasngi nak benta kajing nak benta kajing kajing kerku ke ba ula ahingi kam tame kamit ke basukan jai ke bal ahingi ha kanai ke step abang iwana kemadu blay tongin IT telani la de ho kam tame ba un simti yangi un pelong yangi ki khon ki jungo un krishan yangi un ai bor yangi un yalam yangi knang ba manga ma phi wei pai wei ni la ban pandap hok ya la ke jong ka kamram nama rublai dala dehi udon kita ki jing thmu na ka banta junga ba jung phi ha kan ka sngiru u khot yang ai phi bangin wan kham jan su bangin i ju bangin sakri u bangin pen priang ye gospel ka jung u lang ba ki kam ki ba ha ki bangi em den mata ka daw ko han men ko para bangin pandap hok ya la ke jong ka kamram ngidon kam ke jing ngidon kam ke jing snei ngidon kam ki jing kerku ke jung u den mata ka daw ta ke jing sngoret ke jingi ngi IT la de ha ki ti ki jung u ha ke jing suma su khair ki jung u ha ki bor ki jung u bad ha ke ju ka klimat ha ke ju ka por ko han men ko para habang yuana khmat blai track and rat man ko por ngi de ban pen red la de ngi de ban pen map nabaro ki lat ki tam ki dona ki pop ki sang ki jingi den mata ka daw ha ka ne klimat rukum ju tongin phais u da ka jing sngoret ngin pan map na u nabaro ki lat ki jingi khnang ba manga ma phi kin long kita ki breu ki Bakhuid ki breu ki bidor bantrwa ya ka ne kamas ki Bakhuid den mata ka daw to men ta ngin pan pau ka da ka jing sngo ka jing pan map ka jing na blai track and rat da ka bang ya duai lang nga pla hable badan bor baro padia pi ko hanmen ko para bang lale pop sibun da ki jing prkhat da ki tin da ki kam da ki jing leklet da ki jing le palat chunga da ki jing le palat chunga da ki jing le palat bakrau e chunga nama kata ya karpat ya kamaria Bakhuid kabaisa ka teisoti ya kengel bat kirukhuid padia pi ko hanmen ko para banduai na ka banta chunga how try ublay chungi ublay badan bor baro unis ne yingi madalama bigi pop chungi unyalamingi sha ka chung embam jukut amen try can rat go blay is ne yangi try can rat go blay is ne yangi Cristo ma ko Cristo ram ko nong penim jongi penim yangi Trike and rat ko blay is ne yangi Trike and rat ko blay is ne yangi Cristo ko Cristo ram ko no penim jongi penim yangi tongin ya duai ni duai na ka banta kaman sim balaklat no jong i lambok kharbani kam tame akan ngesngi ka jingdab jing i ka jingdab ka jingklat ka jing i hanre banai ni duai bablai trekan radon ai i ka jing jathaj bom jukut
hakahima beneng ke jeng bat kum juru ngiduai nak benta I klofas solang piau bam iru nyo ya kataga jeng jathaj bom jukut ngiduai ru nak benta I gita nongrang nak benta ke jeng kot ke jeng khia ke jeng I bablai trakan radun nun ktai I unai I ke jeng kot ke jeng khia hagaleng kamer bat kamen sem kum juru nak benta u shembor nongkhar bain yo no ya ka jing koi ka jing khia hagaleng kamet bat kaman sem kham tame ka jing shapting ka jingi hakapormet bablai trikan rad un weng no ya I na kane ka jing pang na kamet ka baidan koblai me ubala pan khre na gabanta ki bai jame ya ki ki babha ki bangimla ban yo I Topenda bahaki donot jungi ya kacing terang ban jame kenang ba da keba jame ha ki baro bat nalor ki baro nginyo ya kacing kular jungme ki bapalat liam ya baro ki jing not daut rai jing Yesus Kristus kon jungme ube mat basan shareng kad bat me ha kacing yalong kawe jong man sim Bakhuid ublay junam la junam amen. Kajing pulai na kitab kinang bisa kalunong ka bakandai kit khot ka banreu ter hado khasan hakata kapol baro kinong sikhem kilaya lumlang bad hakabet bel tu baro bad kilaya lej bantung sem yaw abi milek hajan udeng tibi ubadon hajan umau bena ubaha sikhe habala yatho yakata haujotham ulai kiu bad ulai yeng hakliar jong ulom kirisim bad ula pertajam bad ula ong haki tu skor yanga phi konong sikhem ba ublai undup skor ya phi kideng sisen kilaya lej pan pensle ya usim ubasen shar halor jongki te kila ong hau te kila ong ha udeng twi to sansar ha lord jungi henrei udeng olives ula jubab yaki hato ngan eno yala ka khen da ka ba ai burom ya ki blai bat ki brew ban sansar la do ha lord ki deng nang ta ki deng kila ong ya udeng lebur ale ma phi bat sansar ha lord jungi henrei udeng dembur ula jubab yaki Day mo bangan eno yala kajing tiang bad yala uso ubabang ban sansar lado halor kideng ti kideng kila ong ya udeng sawan ale mapi bad sansar halor jingi henrei udeng sawan ula jubab yaki hato day mo bangan eno ya kawan jonga kabapen kemen yaki blai bat kibreu ban sansar lado halor kideng Hang tabaro kideng kilaya ong ya udeng siya ale mapi ban sansar halor jangi ti udeng siya ula jubab yakideng lada hakajing syanya pi pensle yanga kum usem halor jong pi ti ale ken bat retngen hapo sengyu jonga lada omdei kumta kading kan mat mi na udeng siya bat kan bam khoi ya kideng kedal ka Lebanon kiktin jong trai Yesungu ya blai Nombaran ruspa kandai pusah Ruspa kandai pusah Os emurwarisa atrai Bamishan borya akajing job bamila ai kadno ushadukmen me ajing kwadonu jauh memshem jauh metanya
ban siak siar me pen pong o ban jing im na me a try de me la aya u jing im bajlan me aya u Sngi bashi juno da jing ya rab jong me ukrau me ai kanam burom juno mente ki jing kerku sngok men shisha usim shanya usim tanga utrai uskem jing ijong un lab nong shun jong baro un kem bashun ya Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Suki baduka kamensim, nabagai mapneng kalong kachongki. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utraw dan rainkat bat pi Nagapat piro, Kajing pule na gospel Bakhuid kat kum o Matthews kabrang ame kutray. Ha kata kapor u Jisu laithu kane ka farsi hala kisenran kahima beneng ka Yesrim yautrai ka bris awan ubalami dang step rangap banwer nong trei ha ka bris awan jung u enda ulayakut bat kinong bala si denar shisngi ulapha yaki sha ki bris awan jung u ulami biang kum ha ka kanta ka balai bat ulayo i yaki breu ki bayeng hayeu te ulong haki piru ki letre ha ki bris awan ban ngan siu ya pi kat ba pi day hawk kumta ki la lej ulami biang kum ha ka kanta ka ba hanriu bat ha ka kanta ka ba khandai bat ule kumju haba la jan ka kanta ka ba khadwei ula lej biang bat ula shem ya ki wei pat ki breu ki bayayeng hangta bat ulong haki balei pi ya penlut kai ya kapor hang ni baro shisngi kila jbab namar amdan bawer bela yangi te ulong haki ki mapiru leitre ha ka bris awan enda la janmet utrai ka bris awan ulong ha sordar jengu ki khot ya kinong bela bat siu bainong yaki sedang na kibala wer khadu hadu kiba nengkong haba kitu ya kiba la wer bela tang ha kekenta kiba khadwei kilawan wei pa wei naki ulayo bainong si denar kumta haba kitu ya kiba la wer nengkong kilawan kilatharai bat yo khambun hanrei makiru kilayo tang mar sidenar marwei enda kilayo pediang ya kebainong kila knyum persya yautrai kiong kine kibreu ya kiba lawer khadu ki trei tang sikenta penban pi la penirangkat ya ki batngi kibla trei baro sisngi bat kiba la shashit kashit kasang Henry ula paiktin ha wei naki kolok
ngam shem le klop ya phi hatu phim shem la yakut bat nga nagabanta shi denar te ula shem te to shem ya ka badai ka chong phi bat khi lei no nga rai banai yaw ne ubakhadu kumbang aya phi hatu ngam don hok banle kat bang amon ya kata ka badai ka chong nga ni phi bisni ya ka jingkoloj man sem jonga kumta kibakhadu kilong banengkong bat kibanengkong kilong khadu ka gospel try Kajinyara yame ko Chris. Kohan men ko para how try Jesus Christ habangi pej ha ka jing im jungi ha kane ka prathai ka bamanta laladai ha kanu kaliang jong ka jing im ne ha kanu kaliang ne ka banta jong ka im langgas alang ga jungi ngim yo isu ya ka hok ngim yo isu ya kata ka jing shisha ngim yo isu ya ka jing bishar badai hok ngi yo i tang ka jing bishni ngi yo i tang ka jing le shliang ngi lap tang ka jing le klop ha ka jing em ladang ngi dei ngi pej ha ka jing em ba marwe junga ba jung phi ladang ngi pej ha ka im lang ka salang ka jingi ladang ngi pej ha ki office chung ka sarkar jingi ba pher ngim yo isu ya ka jing le hok ngim yo isu ya ka jing shisha ngim yo isu shisha ya ka ta ka jing kloj men sem bat ka jing snut ho ne ka jing yarap markeliang Henry menta ka sngi ka gospel u Jesu hikay yang ayapi ba mangi iway payway ngi de ki khon ki jung blay ngim day ban perkhat ne ngim day ban im kat kum ka jing im jong ka ne ka prathai ka bamanta ka juk ka bamanta Henry u Jesu lengba ka ne ka farsi ka baw ai ha ka gospel bamanta ka sngi ka gospel jong Matthews kalanong ka ba arpho dukhot iway dukhot Henry u hikay nga badepi bangi day ban but ya kanuk sa babha jong une utrai jong ka bris owan ladangi pej ha ka jing em jonga ba marwe na ka jing em jong pi marwe ladangi poson ila ka jing em hato shisha manga mapi ngidon em kum kamen sem jong une utrai jong ka bris owan ubadon kata ka jing keluj men sim ban ai ya ka bainong ka ba udai ban ai ha kinong tray gi jung u Henry manga mapipat habang idon kinong tray hapo kaying kasem ka junga ka jung pi ha jaka bangi kloy ban yarap yaki penban ngi persang ban klop naki kanai ka de ka jung shisha ka pangilap ha kanai ka juk jungi ka pamenta ladangan day unong tray office habaki we ki wan don kam yanga hato nga persang shisha ban kener ki kiti ki junga ban yarap ya kito ki bawan sanga wala dang amla ban ai ki kekam wala dang amla ban ai ki kapisa katengka Henry hato nga persang ban snut bandon kata ka jing snut ho ya ka jing don kam jungki hato nga persang dakla ka jong ka buy ka bor ban kener ki kiti junga ban yarap ki ban kiu kham sijrong ha ka imlang ka salang ha ka yo ka kot Henry M ladang ilai hakano kano ka office mentang ilap tangga jingla club hajaka bakin Christian ya pi hajaka bakin yarab ya pi haba phile yakendo haki office ki bapher penban ki khwan na pi penban ki persang ban sim na pi ki persang ban le club nangi ki badon kam ya jingrap ke jongki ladangi pe ha ki kam bisar khadar jong ki mlanga salanga jungi ladangi pe ha ki snong jungi hanong kendong ha ki dorbar snong jungi ladangi pe ha ka kot ngiyo i ba om don shu kane ka jing le hok om don shu kata ka jing bisar hok ngiyo i tang kaspa ka badan kam lada pidon kaspa lada pila ban ai ki tiar ki mata lada pila ban penhun ya kata ka jing don kam jung pi pinyo ya ka hok pinyo ya kata ka jing sisha ka ba pidai ban yo pidai pinsa yo ya kata ka banta ka ba pidai ban yo Henry lada pimdon
lada phim la ban panhun yaki ko hanmen ko para ngim yo shisha ya kata ka jing bishar hak ngim la ban yo shisha ya ka jing shisha Henry kumbang itip ngila ban yo tang ka jing le shiliang tang ka jing le club den mata ka daw ha ga ne gasngi u jisu khot wearing ip kham ta me mangi kristan ngim dei ban long kita ki breu ki ba le club ngim dei ban long kita ki breu ki ba le shiliang ne ki ba pet shiliang ne ki ba bisni ya ki wei Henry ngi dei ban long kita ki breu ki ba ka loj mansem ban kner ki kti jingi ban yarab ya kito ki ba don kame ga jingi rab junga ba jungpi bat kumjuru bangin snut hu ya ka hok jong ki wei ban snut hu ya ka jing shisha ka jong ki wei ban snut hu ya ka banta ka ba ki dei ban yo bangim dei ban chim na ki Henry ngi dei ban yarab ya ki ngi dei ban le ya ka e ka ba hok ngi dei ban le ya ka e ka ba shisha na ka banta jongki ne na ka banta ya la deru kabar ka bangila ban yo jing hikai na ka ne ka gospel mamata ka sngi ka dei ka jing kloj mensim jong blei yang ki khon gi jong o ublei habau bishar yang ayapi hakasngi bakhadu ngi ong ba un sape ya ka jing kala ka bamut jong a jong pi ublei nyeu ublei pe ya kita ki jing he ki pop jong a ki jong pi ki jing krau jong ki pop jong a ki jong pi pe ya kita ki jing bon jong ki pop jong a ba jong pi Henry ublei pe ya ka jing kloi jong a ba jong pi ban kala ka bamut ban ino ya kajing im barem jongi ban ino ya kito ki pop jongi lada manga mapi ha kana kajing im bamenta yole se menta ka klimat yole se menta ka sngi ngi im ha ka pop ka bakrau ngi im ha ka pop ka bakrau lada manga nga kloi ban kala ka bamut lada manga nga kloi ban ino ya kana ka pop ka bakrau ka banga don ha kana klimat ne ka banga le ha kana ka por lada nga kloi shisha ban kala ka bamut lada shisha nga iya kana ka pop ko junga ublei unsa ay nga kata ka bainong ka bangadai banyo ublei unsa ay nga kata ka jing imbam jukut ublei sa kurkuy nga hakane ka jing im junga bamanta lada shisha nga don kata ka jing raikut lada manga shisha nga ino ya kana ka pop ne na ka jing sneu ka junga ngitiba ublei umpej ya kata ka jing im barem Henry upej ya ka jing im junga ba jungpi bamenta upej ya kada nut ka junga ka jungpi ban kloi ban kelag bamut ne ban i ya ki pop ki jungi ko hanmen ko para dei na mata ka daw mamangama pi ngim dei ban klet ya ka jing i ngim dei ban klet ya ka jing snei ka jung blei ublei umle shliang yano ublei umle umpej don kata ka bing jing bisni ne don kata ka jing leklop yano ya bastan ne baduk ya babit ne uba kumno ubruspa ne ubamdon spa ya banang ne bomstad ya barit ne ubahe ya nong pop ne ubahok umpej ya kata Henry upej ya ka jing kloi junga ba jungpi bangin IT ya la dehu lada mangama pi ngi kwa banlong kita ki breu ki balai hok ha ka jeng im lada mangama pi ngi kwa banlong shisha kita ki breu ki bai im ya ka jeng im ka ba shisha kum uba jisu lahika ngi lengba ka na ki farsi lada mangama pi shisha lada ngi kwa ban i ya ka na ki pop ki junga ki jeng pi ban kala ka bamut ngi dei ban wan shable ngi dei ban IT ya la dei hable den mata ka daw ko hanmen ko para ha ka na ka sngi to nginda puson bha ya kane ka jinghikai ka ba ujisu ulahikai yangi nongkong na sabe bangin le hok ha ka jing em ka junga ka jungpi bangin nom le club bangin bishar bha ya ka ek bangin dei bishar ha ka jing em jungi ha ka ne ka prathei ha ka jing ya dei jungi ha ka im lang ka salang ha ka jing ya dei jungi para breu bar kumjuru ha ka jing ya dei jungi bat ka jing em la jong kajing im khoj kajing im soti kajing kala ka bamut na kajing im barem jongi tongin duai tongin IT la de haublei baublei un krasyan yangi baublei un yarab yangi khnang ba mangama phi ngil aban im kata kajing im hok kajing im soti kajing im baloi loi kajing im ka basisha
ha ki ti ki jong oblay en yoro yo Jesus Christ trong nhân pla la ka jong ka jinge ngange hau blay pa ban bor baro unong thau ka beneng bat ka khandeu bat hau Jesus Christ ukun bamarwe jungu utrai jungi ya wala po naman sem Bakhuid ya wala khana kamarya thei soti ubasha la bein hapo pintius pilatus la sanapna yu la ya bala tep yu ulaya shikbayam ha gasngi ka balay ula mipat ni kibayap ula kiw sa beneng usyong sa kamon blay pa badan bor baro nang ta uwan pat ban bisyar kibayap nangay dahaw man sim Bakhuid ha ka Balang Catholic Bakhuid ha gajing salok kirukhuid ha gajing mab ikipop ha gajing mipat ka do but ha gajing impom jukut amen. Lai spot in your po. Blay ba crow to piang snow pa jing ai ti ba ngi terwa wine ba ku ba li per nai ba u ba jo Tuduai ko para baka jeng kenya jenga ba jong pi kan long wa priang hu nak ma do blay pa badan bor baro to try piding jing kenya ne ti jong pi na banta ka jing ro ko buro ma ka jeng ju ka jing ma to yangi bedega Balang ko ju paro ko wei ko try to priang ya ge jing trwa jongi da ki ba lapan long ya ge jen ai ke liang ba khrau buram bangi ki batrua ya kabamela ai ngilong ki basong hak ban priang ya mehi daw Chris utrai jongi amen utrai don rainkat bat pi rengka pat piru to kan tu ya la ki donut you can do ya ki shall try to nginai utrai blay jongi ka shong hok pat ka day da shisha ka long basong hak bat ka badai ka dei ti jongi bat ka jing panem yangi haman lakapor bat ka jaka banaingu yame ko kanrat ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bom jukut lang ba trai jungi Jesus Christ how ba melamon ban pan thamai ya ki e bar da ka ba ai banta lem yangi ha ga jing dapura jung u namar wat la ulong ha ka dur jong blay pan ban ula pen suda yalade bat da kasnam jong ka ding phna jung u ulawan ra ya ke jing suk ha ke prathei namar kata la kantiu yu halor ki e bar bad ula kalalong kathme jong ka jing embom jikut ha ki to bar ki bakongu yu bad namar kata rengkat bad ki angel bad ki ark angel ki khas em bad ki hima bad bar ki paj berlin bad ki bor jong ka beneng ngi rwai ke jing rwai ro yame bad ngi pan bana khlam sange Bakhuid, utrai ublay kipai, meng pertei sawada kaburam chome.
Hosanna, Hosanna, Torwa you bless your throne. Hosanna, you bless to Lord. And Yaro you are one, Agad Katengu try. Neng percaya sawada kaburam jengmin. Hosanna, Hosanna, Torwa you bless your throne. Hosanna, you bless to Lord. Dasisha melong Bakhuid kotrai katame jong kajing Bakhuid baro. Namar kata ngi kerpat yame topan Bakhuid pen kentang ya kine kajing trua jongi. Da gabapa yomen sim jong me kum kam jer halor jongki. Bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ. Hakapor beladi no yu badala kaman snga ula priang ya kajing syashatam ula shimyokpu badagbaingu yame ula kediayu badlai hala kisenran ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaban IT na kabanta jongpi. Haga jugur kam enda lalaya bam ula shim yakukuri badgabaingu biang yame ula ai hala gisenran uang to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai batbom jukut ya kaban penme na kabanta jongpi badna kabanta kibabun na kabanta gajing map ekipop tole ya kane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngej. Kata sin bangi bang yune upu bangi dia kane kajing yap chong me ko try da da du men wan Namar kata ngi gibapan manta ya kajing yap kajing mi pa jung u ngi terwa hame ko try ukpo jong kajing im bat ya ko khori jong kajing pen em ngi dai ngu aidam namar malanyew yangi babet ban yang khma jung me bat ban sakri yame da kabas ngeuret ngi kerpat yame bangi ki bayo banta hakamat bat kasna mokres ngin long ki ba lapan yateli ka we daw man sim Bakhuid tokan mau ko try ka balang jung me ka bala priang hasatla ka perthei ba to panjana ka ha ka jingit rangkat bar Francis ukpa Bakhuid jungi walban marwen yu bishop jungi ka kanhon ki bishop bat baro kilingdo tokan mau ya ki sakri jung me ilambok harbani bat klofas olampiao ki ba me lakhot salade na kane ka perthei to ai ba maki ki ba yalong ka we ba do khon jong me ha ka jing yap kum ka jong u kin long ka we ru ha bat u ha ka jing mi pa jong u to kan maulem ru ya ki henmen ki para senrang bat kan thei ki bal yo thia da bakermen ha ka jing mi pat bat ya baro ki bal klat no ha ka jing isnei jong me to priang ya ki sa ka jing sai ka khmat jong me to isnei yang i baro ngi kerpat ya me barangkat bat kamaria thai soti Bakhuid ka kmi jong oblei ujisa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bat baro Bakhuid ki balapen sngo bah ya me pateng la pateng ngin long ki babet banyo bantalem ha ke jing imbom jukut bat begini ro bat pandon borom ya me daw kon jong me u Jesu Christ. Dau lembadu badhau kalong ame blei kupa badan bor
ha ke jing long ka wei jong men sem Bakhuid baro ka borom ber ke jing ro chu nom la chu nom Amen. Kumbalah hukum yang ngi daw nong pen em bat kumbalah hikai ngi daktin belai ngi nod banong kok pa jongi ba habneng kalong ka Bakhuid ka kerteng jongme kanwan ka hima jongme kalong ka mon jongme ha ka kendeu kumba habneng to ai ngi menca ke jengram jongi ka bahala ka sngi batama ngi kerkan jongi kumba ngi ro ima ke beles ne ngi badwat yalam ngi sha ke jeng pensoy Henry to penlai jengi na ke basneu to penlai jengi ngi kerpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing sebon jongme to a jing suk jing sanya ki sngi jengi knang ba da ke jing rap ke jing snei jongme ngin lai bar bor na ke pop ban ngin yo jing da na ke jing jen jar baro kat ba ngi ding ap khmelenti ya ke jing kerman Bakhuid bat ke jing wan pat jong nong penem jengi u Jesus Christ Namar kajome kalong kaima, kajome kabor berkaburam, jenom la jenom. Kotrai Jesus Christ me belong haki apostol jongme, kajing suk ngai api, kajing suk junga ngai api. Wat pe yaki pop jongi, Henry ya kajing jong ka Balang jongme, bat ha kajing sbon jongme. To ai ha ka ya kajing suk bat kajing itali ka wei, kat kum ka mon jongme. Mame ubi amat basan syar junom la junom amen. Kajing sukut rai kadan barabor rengkat bat pi Ong ini terwa ya kada kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bat pi Ko kun lang bron me baki no ki pop ka pertay to sio sene yangi ko kun lang bron me baki no ki pop ka pertay to sio sene yangi Nang bron, we bakit nakipag kapertay, to ay jing sukyangi. Hak mi kulang broad jong blay, hak mi bukid na ikipop jong ka pertay. Sukito ya ki balakot, syaka jeng kawai jong ukun lang broad. Ko kan rat am sung hok raman rung apo kaying ka jenga, and raise ong tang kitin kaman sem jenga kan sakya hi. Kaman kasunam Chris kan ribet kelamingi syaka jeng embang jukut. Amen.
banta ke justice ka bagidai bantrai hapo kai lang ka salang ka jingi nak banta ki bro baro nak banta ke nong sisnom jong kane ke jelang ke jingi o jisu bije ha mensim jumi ha ki to ki badan kebor ha ke sejar kadar bat kumjuru di ban pej ha ke bisha apo ki dorbar baper jong ka ri jingi jong ka jelang ke jingi hai ki kotrai kata ka mensim jong ka jing trai hok ka jing trai nak banta ka jing sisha ba ki pai ki jumi oh jisu iban rak ma jumi baro ki papang ki basitam bakerdo basam sipa badan ha ka jing lanot ka jengki oh jisu ai bori kerashan yangi yalam yangi batin lenti yangi nang bamangi way by way inang la susu ban em kata ka jing em kristan ka basisha ka jing em kristan ka bapura kham tame ha ka jing ya dei jingi bat ki breu bat ki paramarjan ki jingi bat ki baying asam jingi rukum ju jisu nyai ti la dei hame jisu wan ban simti yangi wan pun pelong yangi ki khon ki chong me Tong ini aduai haba lapenlong yang ikinong yo benta lem hau Chris lengba kine ki sakramen ngi kerpat red ya kajengis ne jong me kotrai ba da ka ba ngi yasriem dor ya u hang ne hasla prathei en la ban penlong yang ikinong yo benta lem bat u habneng Ubaiman basansar junam la junam amen utrai dan rain card bat pi ublay badan borbaro unkar khuye pi ukpa badakun badaman sem Bakhuid amen to letsuk ya ro badi yo trai da kajing em babha jong pi Isongo yau blay Lai spa khatsa Lai spa khatsa Tosu batuk men uang utrai kabai nong bakrau ya pika apapneng tosu batuk men uang utrai kabai nong bakrau ya pika apapneng Sukita baduk ala jinglong mensim kaspakapau yaki kam temrau sukita ki bayam bad bayai shajinge utrai kendrat yaki unpentgen Dosyo babatuk men uang utrai kabai nong bakrau ya pika apapneng Dosyo babatuk men uang utrai kabai nong bakrau ya pika apapneng Kau buram hokpa berhubung haman sim Bakhuid Balang haba menikong kujumentar baraboy junam la junam amen Enya ra yo try Jesus Christ junam la junam amen